Kajing sniew bat kajing jot rathai ka Surok Jowai By-pass ka ba omlong shu sendan banyat kali kala penlong yeki kali panhap yat ling ba ka sor jowai wat hap deng kajing khonyo namar kajing khap nya bat kajing dheng kali henrei namar bala yat ling ba pat kani ka bypass kala ban poi hadu uput baki kali kila bandu sendan ru ong ka high court habashim bishar ya ka PIL bala ujor do kenjaimon amsi persya ka sorkar halor kajing sniew yak kani ka surong Habashim bishar ia kani ka mukaduma na kaliang ka kashri ki arngut ki nong bishar bakan thup yu Chief Justice Sanjeev Banerjee but u Justice W Ding do haka hukum bakila penmi menta kasngi kila kodau baka state PWD roads but ka National Highways Authority of India ni NHAI kila IT shaka kashri halor ka jinglong kani ka surok na jowai sharata chira ka stretch jong ka National Highway 6 Kakashari ka kodau baka jing ka basisha ka de ka jing jot athai ka stretch bah nyo kilometer ka bala ju khot ru kum ka jowai bypass ka penya sno ka thala scan chami mentru bat kum joru ha ka baki kali ki bajuya ha baki mot banlet shaki than cleariat klem da don kam banyat ling ba ka sor jowai khnang banlat na ka jing khap nya bat ka jing dheng kali ha ka ni ka sor Wat ki babun ki benta kani ka Surok National Highway 6 lapet da ka NHAI henry ka stretch ka bah nyo kilometer i jong ka Jowai Bypass lapet da ka PWD roads pat day kani ka benta hi baka jingjat kalalong ka ba omlong shu tang banyat ki kali he ru ha ka ba ki kali wat ap deng ka jing khonyo ki ha panyat la ka yat ling ba ka sor Jowai ha ba khap nya wat la ki latep baka bampor namar banya ka bayat ling baka ni ka bypass ki kali ki la bandu sendan ru U Chief Justice hakapor ba ushim bishar ula ongru ba hakapor ba ulet chakitai ki benta haba uyat ling ba kani ka bypass tang hadien katuk ani mita bala yat ulia kendu ya ki brio ki ba batha bakan bha shibun ba on phaidien mat ban yat no ling ba kasor jowai namar lada uyat shakhmat ling ba kani ka surok kakali ba usyong kalala bandu sendan ru Kakai pot bala IT syaka kashri ling baka state PWD roads kala tensat ya kidur ban kedau ya ka jing maramat ya kani ka surok. Haka hukum la kedau ru baka sorkar haka submission ka pentep ba omla ban maramat marmar ya kani ka surok namar ka jing jor slap ka balada maramat ru tang ka tuk ani por hi uslap un rong lud ya ka rong bala siang. Kesorkar jela ka pentip ru baka jing maramat ya kani ka surok onle hida uni uju kontraktor bala khmi lenti ru ba un pendep kloi ya ka jing maramat shu ka hukum ka kedau banamar baka ayom slap kala jam palat ya marshiteng henry kani ka surok ka pau bat kum ba kedau shakhmat kam ilong setia banyat kali bat ka kashari ka pen pau ru ya ka sorkar bakum ba kedau hakirai bishar baladep baka jela ka dei ka jela bajur slap hakapor basna surok ni maramat ru dei ban ken mau kendiang ya kani bat ka jing ai daw bas new surok ka dei na ka jing jur slap kam dei ban long kanong rem ban ai daw kakashari ka kedau ru baka jing maramat ya kani ka surok la khami lenti ban pendep no ahpo shi banai khnang baki kali ken omdon kam banyat kelan leng baka jowai ka baka jing jingai hadu kumbalai pho kilometer ladan nujor bat kani ka bypass Nakaliang unong ujor ni upetish na ulakdo bakat kum ka kaipot ka NHAI laban lap haka jingjot ka surok kamday tang nakibor mariang. Henry kadai balathau do ubrio namar ka jingdon ki jaka sat kali papentuoj ombet cha surok klem ki nala babiang ka banang penjot arsha ya ka surong. Shushu ka kaipot ka NHAI ka kadau baka jingdon ki pipe hai silenter ka surok na jowai syarata chira ka bakadon ka jinglad na kini ki pipe kabanang penjulor shushu ya kasurong. Kakashari ka kadau na lor kini ki arteli ki kindon shushu sakatu ka ni teli ki daw papenjot ya kani kasurok kabana kaliang ka sorkar jela bat ki bor Sinsha district kiri ban shimkhia namar ka dehi ka jeli trei kam jongki. Kakashari ka batha ru baka sorkar jela ling baka tanat PWD bat ru ka NHAI ki dei ban pen khre ya ka kaipot bathamai ban IT syakashari hapo sauta yo bat baka jing batha baka sorkar jela kan lum jingyalang ya kani bat ka NHAI bat kumju ru ki bor Sinsha district ni local administration ban wat kilat kilenti ban weng ya kani ka jing bayadei bat ka Surok Jowai rata chira kakashari kan sa shembishar biang ya kani hakakat pratrek unai lar ar hajar arpulai